Namar ka jingeh ba la mad da ki paidbah ha kaba ïadei bad ka jingring mynsiem ïa ka lyer kaba khuid, ka Dorbar Shnong Lumdaitkhla ha Bhoirymbong ka la shim da ka rai ban pynkynriah noh ïa ka jaka lum ñiut ne bret ñiut kaba ju don baroh shi katta ha kawei ka jaka hajan ka madan Kurkalang ha kane ka shnong, bad ban pynkynriah sha kawei pat ka jaka kaba la peit kyrpang da ki bor pynïaid shnong. Ïa kane ka jaka theh ñiut kaba thymmai la pynkynriah noh kham pajih na ki jaka shong jaka sah jong ki paidbah, khamtam ïa kaba la shu tih ruh da kawei ka thliew heh ban ïada na ka jingmih ka jingsmai utung kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah nongshong shnong. Ïa kane ka sienjam jong ka Dorbar Shnong Lumdaitkhla la lah ban pynurlong ruh hadien ka jingshim khia lang bad ka jingsbun jong u Bah Damanbait Lamare da ka jingïarap lyngba ki kor puh shilum bad ruh ka truck dumper ban tih ïa kane ka thliew kaba paka ban pynlong ïa ka kum ka jaka theh ñiut kaba biang. Na ka liang u Bah R Rymbai, Secretary ka shnong Lumdaitkhla, bad u Bah Everest Nongshli, u Rangbah Dong Khlieh Shnong, ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ban lah ban pynkynriah noh ïa ka jaka bret ñiut sha kane ka jaka kaba thymmai, ïa kaba la shim khia khnang ban pyllait ïa ki paidbah na ka jingma ïa ka koit ka khiah jong ki. Na ka liang ka Dorbar Shnong Lumdaitkhla ka la kyrpad ruh ïa ka tnat PHE lyngba ka proposal ban pynïoh noh ïa ka jaka theh ñiut kaba paka bad kaba kham pajih na ka shnong Bhoirymbong hi baroh kawei, khnang ba ki shnong kiba marjan kin ïoh ïa ka jingmyntoi kaba khraw. Hadien ita ba la dep pynkhuid ngi kane te mut ngin ïa peit ka shnong kan trei, kan ïa trei kam lang ba kim dam ïa bret shuh ïa kane ka ñiut ka sma utung hangne namar kane hi kawei ka long kane ka jingbret ñiut kumne kylleng kylleng ka long ka jingpang kaba bun ba hangne. Ngi la tip hi ba ngin sa ïoh noh ïa ka traditional market kaban sa sdang ban trei naduh ka sngi nyngkong sngi ba ar. Te kumta ngi la donkam ban weng shipor ïa kane ka jaboh kaba don hangne ka, ha kane ka jaka. Nga don ban ong na ka liang jong ka shnong, khublei shibun eh, khublei shi hajar nguh na ka bynta jong phi, Bah Damanbait Lamare bad ka ïing ka sem ka jong phi hi, U Blei un nang kyrkhu naduh i pa jong phi, uba la long u riew rangbah uba la ai ka jingshakri ki snem kiba la leit noh bad haduh mynta ruh wat lada im long MLA, hynrei ngi ha ka shnong ngi pyndonkam ïa i kum u MLA jong kane ka shnong Lumdaitkhla ha baroh ki jingdonkam ki jong ngi. Ngi ju leit beit barabor, sha i bad i im ju kyrngah ban leh ïa kata ka jingdonkam jong ka shnong. Te na ka liang ka shnong, ngi don ban ong khublei shi hajar nguh, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi baroh.